Working President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, Badairu Deputy CM Barim ka KJDC Papanchgan yan CM, hakasi palang ula pendap ya kajing kap kerteng na benta election MDC, kumukurtong jong ka party na Maukhar, Pinthor Umkhara constituency. Habakaran matkilat patay kubor, uba Papanchgan ula kamru, ba ka party, kadan ka jingkermen, babon ki kertong kinliap hak ni election ka bansalong hakar poi terek rempang Don ke jing sngus kam namar ba ngatip bagi pai ba jong ga Maukhar Pinthor Umkhara kin pensiongnya kat kum ki kam ki bangla persiang ban sekri hagi snong ki thau leng bagi sport club leng bagi sengsam snong leng bagi dorbar snong ye ki kampen roy bar kum juru ka jingnok senyang jonga ka jingedei bar ki babun ki an hapo ka council na ka benta ka bahaga miat jong ki briu ki jongi le se halor kita ki nongrim na don ka jingkan men buskam bagi pai ba Maukhar Pinthor Umkhara kunsi kinang ai beng yang ya ka jing kersian anu ka an mar ya pas borobor ngathai kan gon hi hang neng tai ki bagi jing don kam ban police dengan thai kita ngan habale lang baki amendment ba per dang men ha kan ni dang wanra abyang ki katuka amendment jong ka administration of ilaka amendment ak arjara pulai bagi thep ka sangkan thai ka sangsam lai ki dorbar snong ki dorbar dom ki wei te kum kita ru la seng indang la ban police biang kum ju ru ka jede ka social custom of kesi lineage amendment ak arjar ar husa ar pulai ka bagi dang don kam su ka ban penbahai ki dorbar kur ber ki wei dengan mut ban ong ba maria dep ki amendment kan police tending haban le bha ki an jong ka sarkar juga district council lada dia tungku berke anjung ka sarkar jila kat kum ka paraf khat RAA ka ong ba ka yeng jongka state tendai dan abu sa iwi jingle lada kita ki anjung ka state bad dia ya tungku bad ki provision jongka siksidil haka constitution kan yeng ka anjung ka state ne kan yeng ka provision badon haka constitution jongka siksidil pi kini ngidang rang ngidang hapan ya pej benya mo nak kanu ke ba yeng kanu ke ba bom yeng te ngathai ngidang hapan ya pej benya nang ba ki anjungi kin yeng kin scam let's say la ban pej kni benya piang kajing lebih kat 12 nama ka ta sibunia ka ikhtiar ini